Ka Union Minister of Finance and Corporate Affairs jong ka sorkar India, ka Nirmala Sitharaman, ryngkat ka jingïadon lang u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad ka kynhun Myntri Cabinet jong u, ka la thung bun tylli ki mawnongrim kiba kynthup ban tei ïa ka International Football Stadium ha Mawkhanu, ban pynbha ïa ka Den Umiam, ïa ka Working Women's Hostel ha Shillong, Tura, Byrnihat bad Jowai, ïa ka MICE, IICA Regional Campus, bad ïa ka CBIC Integrated Complex. Ka la plie paidbah lyngba ki kor computer 72 tylli ki digital library ha ka jingïalang kaba la long ha Hall Lariti, Shillong. Ïa ka madan football ha Mawkhanu la mang ban pynlut 752 klur tyngka, ïa ka Den Umiam 100 klur tyngka, ïa ka MICE 100 klur tyngka. U Myntri Rangbah u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka sorkar India kaba la theh pahuh ki pisa ban pynroi bad ban kyntiew ïa ka Meghalaya. U la ong ruh ka sorkar Meghalaya ka la pynlut ïa ki pisa ba ka sorkar India ka la mang ha ki kam pynroi ha ka rukom kaba beit ba ryntih.